ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Kasyong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka kali ka ban sanya ka lintiya jongpi, kala banong ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo kanda hinyo lai. U President Jongka Khasi Author Society u Dr. DRL Nonglai ulakan tho teng yau Menteri Rangba ka Jela u Konrad Kongkal Sangma bau dei tang u klain latang juat labam namar ka jing bempen mi isu Jongka Office u Menteri Rangba ya ka Shiti baga Khasi Author Society kala dep pha sya ka Sarkar Jela khenang bakan pha sya u Menteri ketenat kampo yeng ka Sarkar Pedeng u Amit Shah haga baya dei ber ka jing dawaban penrung ya ka Ktien Khasi haga kernit ka bapra. Haga jinge keren bat gilat pathai kubor haga sautarik uno pra arhajar arfulai. U Dr. Nanglai ula keno ru baka Sarkar Jela kala shimsting syabapalat halor gani ke jingdawa. Jongka Khasi Author Society ban pun urlong yaka. Ke dorkas ke bangi pa sya ka Home Ministry, Union Home Ministry. Kalong ka ba khame agni ka sin government. Beleng ong kalong ka bakam nomor ka jingdawa kalong banwanra yaka official bill haga session ka babuan ka session ka babuan kadai ka session ka basdang menta ka sngi ti ka central government kayo por tang kumba arbanai duna ban sim ye kisin jam nakamenta kane imat kampat sim lalong ke balakloi mande kata nomor kampat sim don pa ke jingmut ban amen ya ka kernet ke bapra jong keriti sunsyar ke India nomor ban penrung ya ka no ke Ktien ha ka kernet ke bapra dan kamban wanra ya ka constitutional amendment kamut ban amen ya ka schedule ti lese kadai namar ba ka jingdawa jongi kalong ka bakham kumta kim simla ban ai kono ka jibab yangi halor kene ka jingdawa kawai pat ka jing telot bat ka jing suki na kaliang jongka Sarkar Jela hadin bangilawan sedele tinglale da ka kanhun ka bakhlan ban yakendo yo chief minister bandawa ban penlong Ktien Sarkar no ya Ktien Khasi but haga juga por ban tho sya Union Home Minister ban penkre ya ka official bill naga menta ban amen ya ka kernet ka bapra ban penrong ya Ktien Khasi ban le sei ki wei pat ki ja Ktien Chief Minister ula kularengi da ka basai ban le ek ban kam but ha ka bedai ber ke jing tho kom ka Sithi ban budden ya kejing dawa jongi bat ban kersan ya kejing dawa jongi bangi dawa ban wanra ya ka official bill ha kene ka session ka bamenta ula da ong nanle ya kini hapo kini kita yo bat ula ong ro snobha pen kre amapi ya ka Sithi ngin si penbiang tangi ki benta ki be long official bat ngan pha no ong yangi phila ban le dra amapi gi ong pha amapi naka department kepada kamut ke political department kepada page yang nekam ti word ngila penkre ya kata Sithi ngila le ai ha office jongo tenring wudin na kawai kata yo syakawai kata yo ka Sithi kami hado kani kata yo ke balada pro ngi dang budin biang phone sei PS jong chief minister yang hanaki dang page ban penpet penpiang ke Sithi timenta kayo kala play utau bomot ban le yo umlet hadu ban khanga yo ti kala long kombong Khasi klen la thang jot lapam ti kani kadai ke jingle suki na kaliang jongka Sarkar Jela Chief Minister la dai ban pha madare ke Sithi kumbola kular ulapan yang jinga trelang jongi ngila ai
tenrei hadu mentaro kasiti kamlet ta tenrei nomor ba ka KS kadai kaseng ke ba imsingi nam ta kane ngimdan kajing rit masem lane kajing do jing karmen ngila ong ba lada sarkar kamle ai ngin sampai saki wai pari sinjam kumno banya sakmat ban penjore kajing dawa kajongi tarhadu ba ka tin kasih kani orang ka khanet ka bapra ngin habban na syong perkhat da ka executive committee ka central executive committee jang KS bat hadin kata ngin sapenong ya ka general council ban plan ye ki sinjam bat kir kom ki kumno ngin le na ka mta kane tenrei klempe kan omlong syu tangapo ka jela ndai kan dong ro bat ki wei ki seng ki ba don ka ju e jing dawa nakam taban ya penrung ya ketin kasih apa ka khanet ka bapra nomor hadu kasnem arajar lai ka ba penrung khadu sautli gi jat ketin hadu menta 4 cuman ra biang ya keno ketin ka batmai tikidon ki bai par ki jat ketin ki ba la dai hok ban yo rom kum ka rajasthan ne bhojpuri ndai ki turo kirang ap ya ka jeng wanra ka sarkar ya ka kabu ban penrong yakni kitian hapo khanir ka bapra kata te kasai na kaliang jong ka sarkar jelang yu iba katlat hadu kata na kaliang jong ki MP ro kitlat hadu kata ka ji trilang apdang ki MP bar sarkar jelaro kamdadan agar kam badai ki ya lala ka jong but don hero ki bamda simkhia yakni kam